u kolia u balai hatu menta atayo pimla ban kem yaka u ong hana baka ong kula depyo iyaki video hapo YouTube u ong kono pimtip mapiki komen kem dayo i te kan ko wigan ong yafi wala dep ong ba wan kem hakma jong na tingan ap tang kita kikentin nama me pen la alir hak bat ki jong a tu ap yaki tang mentip ti kejing shisha I guess me de ka ying ka san jong ana em tena kata kadao ya selen bat me la da me nu shisha wan kem yang me ap le ayu kita ki pulis hak mat jong unong san hima me la dep ong in absa nakasorkar mano ba aikes yanga ya thu yanga unong san hima uklam aikes yanga kita ki sorkar ki anki klam aikes hakmat jong mame uhito kerteng jong merong amla bantip henry di aikes ka jong me kal de pau ha social media gi pai ba ki nong khasi jong i kin de pi nadu nasong hadu hanong kendong ha so chlong barok ki la ya tip kerteng jong ka ani Bakit famous super ada de bau hakmat jong me ada la kasi I like my friend ka dan mau shisha ya kata kentin malam memut ban kem lupa kili video jong ada de viral hakmat jong me meldep ong ha unong san ima bakala de ken ben ki kasi la ne ki senglong mila ki su ru hakmat jong ngan ai ke jing mut la ka jing shisha ngan jing ha po pipi ha po belo ben abi Let's go ahead. Kubar kila pau ki new kila pau hakmat jong me mel ai kes nga to kan saya kata me don ka proof me ai kes nga kren beniki to pen shau kloy ya nga bangan wan pai hakmat jong me katiket hakmat jong ngan lek ngan wan man bu wan pai la ne ka free no to bajo me larga wajukan rumah po social media yo long kung kito ki klim ba shuk jis nam khamatip dane banyat kham kida ki kentin khambagiyat ki kentin ba shitur rumah ada mem yo da ki kentin shisha melek mesa apa Bangalore me ong melek chadu hame khala ya ban I guess ya ka